kalian ke jonga nga aingo syang ai kuble yi chairman bi khamsha shisha banya ya tuka ya service rule amendment namar ba ka shulong no kumni hadin bangapet ya bo pha delete lut barakhoi hakabi dei ba service rule kabaning kong nga syuka ban pedo wa kumwi ni kinong elam di bala senior tam hangni apo KHADC jumi kawai kedai ka ba im sngo im shimla sutnyo ya ka jing kresh tom jong ni ka EC ban ra ka service rule ya ka service rule ni persyang ban ra hadin rupusan snem ban yo ban penbet ya ki item jam tungkam ban penyat bet penyat nanti ya ka jinglong ka jingman hangni po office ta ka di kawai ka baar ka long ba hadin bagi lai trishitom rentat bat ki experts ki ba wan ban selok bat nga ka bidei bat ka service rule ila yo ban please ya ka house ya ka service rule andai hangai nga syupet bet ba ka arrogance ka jong EV ka jinglong sarong ka jong ikum ngelong jinda iwan ra ya ka amendment da ki clause tani da ki clauses bangin yo ban ya keren ngila yo ban ya tainya hapo ka ying dorbaru andai ka jingban ra ka jong i ban ong ban delete ya barok khoi hangai kerana ketin pareng ong this is a wrecking amendment namar ba kapat tuja ko ya po history jong district council ru ban pha dili lut bar khoi ya ka bill ling bagi amendments tina kalian ka jonga na ai khuble chairman ma bi khamsha namar ba kapat juja company ka jingja po ka district council andai ha ka jingpe ka jonga hadin bengin atre shitom system live night sobnai ka ni ka isi kelawan ra hadu nriu nyot li ki bills kawai ni ka bill ka bakongsan ka bangi ko man ra ka service rule 2026 and rai dangila i bai pha delete lut bar khoi tinginya kren issue apo yang dorbar lada kumong ong mane ila dei senior mo MDC lada isno khia hadu kata na menta ka welfare jongi nong tri jongi hangni ila dei ban ra ki close begini yo banya kren ko majule lang yeki wi ki bill bala pas na du ki pormishwaru and rai kani ka jingle ka jongi ka pen i bai ba im kan snap yangi ka isi ka thamai lani khen khulung khana sa hadu menta yangi di kata tengah numsha dari leiru kemusiam namar ba ko mangal ong mane khatin pareng kani ka wrecking amendment but ka intention ka jungi ka David ban penduk pendambet ya kani ka service rule klam pendu nu ji ya keren andai nakalian ka junga ko mangal ong house tu singi lada iwan ra close by close in bill ginya syong hadu sibiji men miet ginya debate ule yu ka kamna nu ji e andai da ka ba ile akun tu kawan ra ya ka jing snow ka bokla ingi namar ba ka pa judan ha ka history jong district council ban pha dilit barok khat ki amendments mendai tang ka service rule ai ka ni ka trading by non tribal ru i pha delete pamade ide ban ai kuble yu chairman udang sha i tu ka por ban ra ai ka tu ka amendment andai dala ade ka por be in kren ai yong imtere ban ra shu ya ka tu ka amendment ti kita ki EAP ki ba kumki nong snong ki pai ba ki ban smu thu ya ka jingmut jing perkhat ngi wan hangni po district council nadu ka sngi ka ban kong ni buromi i na mar wi dei senior mo smo andai pindapet ya ki comments pindapet ya ka rukom kren im ba i ken khulung khana im i ken do thala ya ka jubab ka jungi smobi tip tama i ka rule ka ai nga ka tu sngi ha bang wanra ka point of order hakmat jong chairman nga wanra ka point of order 88 for A4 kamot kanu ka bill kanu ka amendment ka balong frivolous but meaningless kumno gini ta hepo ka ye la pendu rupa ya ka spirit jong ka jingi tainya hapo ka yeng dorbar to ai ka badan buram ka jongi ti nakanya ka jonga nga ai kubli shai chairman namar ba ka bor ka jong i pre ha ka jing start ka jong i pre i khamsha ya ka tu ka amendment pa in wanra the leader of opposition mishwa kat kum ka jing shem ka jonga kinu wanra ya ki bills ki wanra ya ki amendment but ki amendment ki dei clause by clause mo na dia section by section hang ta ka ngila ban nya na ngila ban debate na ngila ban pi ki nya ki jutam ki jongi hendai hakum ka ni ka khep ka bamanta nadu pas dang hadu bakut la pha delete lut ti ya ka ai ka nyin ya keren ti yong tu si yong na kum nu yong na sha nang keren tang ka part 1 kani ka index jong ka service rule kani ka index part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6 la pha delete lut ya kini bar khoi te ka sa sang ka ai ka ban ya keren ka sa sang ka sindrong ti kata ka wei ka ba long concern ba yang mo ka pen kya jimut yang ha tu singi ka lomba bale ngin ti ngin debate te da phi ban ka lenti ka babet andai ka edi rules tu ka la batai bet la la kinu ki rules kiba bam ya ha ban ya keren apa ka house da kada ong ipinga aingu shai chairman namar ba ikampe chiliang inu yeng be halor ka nongdem ka jong i ba iklem sha ban ya ka ni ka amendment chakma kuma ong ipin ne hadin henry fu sam snem kani ka EC da ka jingtre shitom ka jong ka kala kloi ban wan chakmat ban pen bet ka ni service rule ban pen rungru hapo ka service rule ya ki bamdan hapo ka 1961 ban pen suk ekor kontri kam hangni te kani ka dei da kam dei ka jingwo ka jat ka dei ka epat kani te kata ka dei ka khubor ka babha baki nongpet kin su thu kani bangi persyang man ra ka babha kuma ong fin ripusan snem shwa padan manu bakta ka service rule andai lada kan ka isi pada ha jing trish tom ka jong ka pada ka persyang man ra ka babha ni ki bun stang kinong ko jat ndai tang kataru kuma ong mene
Mendade etang baki wo kujat. Ki ken ba kani ke service rule lani kinu ki bills bon ra da kani ke isi. Kide ki bills ki belong kam kai mat chungki. Kam la ai belong kumta. Ni ngim dei syute ki klung ki kena. Gila sya jit ki pai ba. Bagi pai ba apa ki jit yangi. Ki kemi nanti bangin le ke babha. Bat kani ke wei ni kesenjam ke babha ke bagi persyam ban le. Na kaliang jungki isi ke jungi. Henry dala ikendu but ki senior politician ki bala long MDC la bun snem. Balik kim suthu kata. Ikani ke jingi urat ken. Ya ka hok jong ka isi ke jongi ru bangin pa sa kani kapil. Henry kumbang la ong ipi mane ba nakaliang ke jongi dalile nyum nom syong tat in wan ra be ki kam ki babahan nang ni syakmat ha ka bide bat ban pan bahai council ke jongi. Hinda pe ya ka part 1 ka kren fam ka general administration. Kemudian kani ka kren be ya ka general condition of service ka promotion direct recruitment bat ki miscellaneous. Hinda pe ya ka part 2 ka kren fam ka judiciary. Hinda pe ya ka part 3 ka kren fam ka forest and environment. Hinda pe ya ka part 4 ka kren fam ki kam civil engineering. Hinda pe ya ka part 5 ka kren fam ka subordinate engineering. Hinda pe ya ka part 6 ka kren fam ka town and village planning. Dia syuk haka tu sengi ngayo snow ibenrap ba kanik ka service rule ka jongi ka hamdan ha ka baidai bat ka definition jong chairman ro ni la adaptive ya kata ni la wanra da ka korin jendam ya kata ki an barokot ki baidai bat ka legislative kumba julong barabor hi ba ka no ka service rule ka bonra hangi po district council ka kontup lang ya barok ki judiciary ya ka executive bat ya ka legislative ni numla banchna da separate an ya ka legislative tat anda haka jing start jing chairman ikwa nang ni syakmat ada ikwa ba ka legislative kan don no da ka jong ka rule ka service kumba long ka state assembly ila haka jing penyak jing chairman tinga haka jing start jing chairman ban move ya kata syakmat anda ya ka ba mentai siming on right service rule hangi po district council ka kontup lang ikini ki lightly ki mat rekam ki jungi ki bidai bat ka judiciary ka executive bat ka legislative.